Kawei ka dukan ka la julor hadien ba kawei ka trok ba kit ïa u klinker ka la kylla ba u ma u klinker u saphriang lut ïa ka bynta jong katei ka dukan. Ka khubor ba la ïalum ka la ïathuh ba katei ka trok kit klinker ka dei ba wan na ka thaiñ Ladrymbai Ri Lum Jaiñtia bad kaba thmu ban leit pynhap ïa utei u maw sha Assam. Hynrei ba la poi ïa ka bynta jong ka shnong Umsamlem, Ri Bhoi District ha ka step synñia jong ka 4 tarik u Lber 2024, por kumba 2 baje eiei, ka la kylla ba leit dei ruh sha katei ka dukan ba la long trai na ka Kong Rita Syngkli. Bad ym shym la don satia ki jingjia mynsaw ne jingsngewsih sha ki trai ba don hapoh jong katei ka dukan. Katkum ka trai dukan ka Kong Rita Syngkli ka la ïathuh ba ha katei ka por baroh kiba don hapoh ka dukan ki dang ïohthiah bha lyngngai, hynrei kyndit kynsan la ïohsngew ïa katei ka jingjia bad haba la leit jngoh ki la lap ba katei ka trok ka la kylla ha syndah ka dukan ba ki shong. Bad ka la kynnoh ruh ba ki jingdon jingem ha dukan ki la julor lut bad haba kheiñ kyllum ki jingjulor ki la kot sha ka 50,000 tyngka.